Teparlong apriang subhai pi baro syagane ka video jonga ka ba menta kasngi. Henrei kat bangadang yai lenti ngalayu ikan san ya ka wei ka jingtho ka badon mar persya bat ka thanat lumding jri. Nganang mut kilabu ya ketu ka jingtho ha ketu ka jaka namar kadai ka jaka basyong masa kidkhar. Henrei pause mentang dang alapej bha kidon ki balapus ha po ki Facebook ba hakiwe ki jakaru latho ya gane ka juk ka kentin tum haranam kya he ka bomut fikir teng kumno kalong ka ek ka papen lengo hadu kata-kata haba hasyelong baro hi kidai ki sinong kasi wat la kisa da kiwe pat ki jaj benriu ba na kiwe ki jela henrei kadai hi ka sinong kasi henrei ka pat kadau bala pelong ban tho ya gane ka jingtho ha ka kentin dakhar bat lawa ru haman laki jaka iman kane ke jingtho kala sapriang ha ka sor shelong jongi da ke bawa ha ki jaka ha ki rod lenti pinyu i hang ni mentaru bakilawa ha kini ki pus elektrik kane ke dur kedai ke ba lapus da ki weipat ha po ke FB account ya ki balabu artat bat ki jingtho balai kilawa ya kini ki jingtho haman laki jaka dalade hi ngampat yu i bakiwa haman laki jaka nreileng ba kejingpu sa FB ngalayu i arteli bat kabadon ha persya kathanat lumding jri tengengech scam ba nakaliang jong kibor ki badai peng khamtam ngakentu ya ki seng bhalang bakin wat jingtip halor kejingwa ya kini ki signboard ki balatho da ka kentin nongwei wat la kadai hapo ri kasi jongi hoi ngila ban pendon kam ya ki kentin jong ki nongweiru namar bun sen hi haba ngidon hakiyau kihan sibun ki poi ki breu ki banak wei ke jela lada kim nang ban kren haba ngila kren da kentin khasi lejong tengim ban se ban kren tang ban ya suthu hanrei da ka bawa pat kumni ya kini ki jingtho ni ipen ban kumba kadon AA shalandet lada kam don AA tebelai pat ban shuwa bat ban pelut kai ya ka flex lane ka signboard namar kamdei ke ba red kilawa ru da ki signboard ki bahe kamut ba ki hab ban pelut da ka spa bat ka tengka lada kam don jingmut kamut ba kan sulong le no ban wa ya kane ke jingtho ngatharai ba umdei tang manga badon jingsngo ban ye i ya kane ke jingtho ba ki yeng ha man la ki jaka nrei maphiru ki bapen pej ya kane ke video pindon ya ka jo ka jingsngo bat pinbu ru ya udak jingkli ubahe hakmat jong kane ka signboard lane hakmat jong kane ka jingtho kumba hang ne ru labu ya udak jingkli ubahe ba bantip ya ka kerteng jong phi